Ka jingpule na ka kitab Genesis, kalenong balay kad khot kindai hadu khatsan, bad arpo. Henry utrai Blei ula khot ya ubriu, bad ula ong hau, hae medan, ula ong, ngala yo sngo ya ka jingsawa jugme hakakper, bad ngala shepting, namar ba ngala lingkun, kumta ngala buri yalade, ula ong, manu bayathu yame ba me la lingkun. Hato pila bam na uding bangala hukum yame pan ombam ubriu ulaong kakente bamiela ai pakandan bat nga kala ai hanga ya uso jong uta uding pat nga labam tiu try Blei ulaong hakata kakente ka kane paphala le kakente pat kalaong upsen ula syukor yanga pat nga labam utrai Blei ulaong saha upsen na marba me lale ya kane latim yame palat ya kijinri baro palat ya kimrat kimreng baro mensa ya dagakpo jome pat mensa bam da ukendo baro shilenter kajing jome nganbu kajing yeshun hapdeng jome bad jong kakenthe hapdeng usimbai jome bad usimbai jongka une unsayo pan yu roi ya kakli jome kadba me up thap ya ka khongdong jat jungu ubriu la ai kerteng ya la katanga ka im na ba kalalong kakmi jongki ba im baro ktien jong utrai kasam trapun yo kadkhot we hadu lai patsan hadu henyo uyawe uye yala ganong ba bala sing halor ulum bukun ukam sngu bha ya ki kerdop jong kazion bania kanu kishnong ujakom hasngap ya ki badan buram balayathu shapang jong pha ko nong ba Blei baro kin khot mei ya kazion namaria baro lakha haka dei uba halor tam uba pen long yaka kumba kalong utrai utho kerteng ya kibriu kine ki khun jong ka Jerusalem hangta katba kishat kin yarwai phalong ka ying jongi ka gospel kat kum uyones pokhuit kilnong bakhat khindai kat khot arpusan hadu lai pusau kibayeng hajan keding pna u Jesu kilalong kakmi jungu kapara jong kakmi jungu kamaria katanga uklopas bad kamaria Magdalena u Jesu la yoi yala kakmi bad ya usanran uba uiet ba uyeng hangta kumta ulaong hala kakmi hakmi mei une ukhun chongpi nangta ulaong sahauta usanran ito imei jongpi nadu kata kapor utaw sendran ulapliang yaka kumla kakmi u Jesu ulatem bementa ya ki baro la pende penbiang pan shisha ya kajentho ulaong ngas liang adon hangta shikyu kasirka kilawi ya usponge hagata kasirka at enda kilasi u ha katnat ding hi shop kila kentiu ya u sha kirmyang shintur jong u Jesu ulak job ya kasirka bad ulaong la pendep ya ki baro nangta uladem kakli parula IT no yala kamensim te kiju kila lekpan na Pilatus ba unsha yaki bankdia yaki jatjong kita kibriu ba la penya bad ban penhiar no yaki na kiding na kilale yakane na marba kalalong kasngi penkre bad kim kwa bakimet yap kinsa halor kiding na ha kasngi sabat namar kata kasabat kalong kasngi bakraw kumta kishipai kilalek bad kilakdia ya kigjat chung ubaningkong nangta saya kijong u baar kiba lasha penyap lembat u Jesu Henry enda kila wan shau Jesu kila yoi ba u lala yap kumta kimshem kdia ya kigjat chung u
lajar kata uway na kisipay uladung ya kakrong u Jisu daw usum pat shisandon la kersoy kasnam pat kaum. Ka gospel chong utray.